Udapati Commissioner West Garo Hills District ulawan ra akawe kabut bathamai ban kentiu yaka jingnang jingtip jengki khenaret ki bapuli haki school lower primary kane kabut ba uni ukli senshar ka district ulawan ra kalong kam try iwe lower primary adopt one lower primary school ban kentiu yaka jingnang jingtip jengki khenaret ka jing thumu jong kane ka jing kam try kalong ban penbyang yaki jingdan kam bakong san jong itai school kum ka ba yarap be pisa ban shna karpang ki pan khana na ka ban ta ki khna kan thai bat shinrang ban shem banta ha ka jinga kendu kha bat ki khna da ka ba ai jingkran hi kai school ha ka por balat bat ban yale ka lang bat ki khna ha school kini ki kambaret klempep ki yarap ki khna ban roi ha ka jingnang jingtep ban it bat shania ki barasan bat kan pendrung ka mensim ban bang ha ki jingpuli udisi ula karpat ikinong tre sorkar ikilong kpa bat kilong kumi ikid khot jengki NGO ki padan kamen sim sngokhia bat jingkit khli ekalawe jengki khnaren ban penno bha hakane ka jingthmu hala ijong ibor bakila kum ka jing sedang udisi ula kamtrai yaka sathegre lower primary school ban pentre kam yakane ka jingthmu